Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ki nongtrei master roll ki badan hapo ka kinhun all Meghalaya master roll progressive workers union menta kila ai khuble ka sarkar jilla khamtam yu mentri rangba ka jilla ukanrar ki sangma balapalat ya ka tulop jongki habakran shikinong tho khubor u general secretary ka kinhun u balongru u chairman ka JSC u ba Nazarias kelanong ule thu bakani ka di hadian ka jingwat jingnam ki nongtrei master roll halor ka jingbom yo ka tulop jongki hagani ki banai baladap Uba Nazarias ula pentebru syaborok kinong tray master roll ki badan hakaling ka district baga general meeting ke balarai ban pendong haka arpo nyotrik menta ubnai ha politeknik an hap pen sangi no shwa namar kidon ki kam badang hap ban penbet bat ya katarik ban sependong an sepentip hadian nga day iba Nazarius ke lanong u general secretary jong ka all Meghalaya progressive workers union bat nga day ru u vice chairman jong ka JSC Nengkong nga sngo ban ai ka jing songu yo blai tai kan rat u bala ri la da la suma sukher yangi kumni kumbang hilong bat ba nilayo ya kan kala ba ngi don lang hagani si ka pamenta te nakaliang jonga nga kwa ban ai kublai ya pi ki press ki media ki bala ya don ringkat lang ban ngi nakapor sakapor ban yarap lem ban pen bana ban pen sngo ki ba mangi ngi don kam kum ki masterur te shibentaro nga sngo ban ai ka jing khublei ya u CM jongi konrad ke sangma u wadai ru finance ya ka ba menin ka sngi ulade pelaj ya ka tulop jong ki master na ka PWD department road but building te hoi nakaliang kapisi kimpat yo handrai ngi sngoto bangin sayo hi hakini kisngi te nakatakadaw ngi sngo ban ai ka jingburom bat ka jingiro ya UCM ya u commissioner secretary ya chief engineer ya ki staff ro ki balale sitom ban penyo yang ni ka benong ka jongi te kumba men hakani ka arpo atarik jong menta ubnai bahnreu ha ka jingalang ka bangila pelong ha khasi dorbar hall ha ka ba ngila form ya ka Shillong city unit kum ka snat trekam jong ka all Meghalaya ha ka tei ka sngi ngila penbana ru ba ngin sadon ka general meeting jong ka JEC ha ka arpinyo tarik jong mentau benai bahnreu ha polytechnic hall Henry na kidaw kiba ngimpat la ban penbit penbiang ki jon don kam jongi baronra ha ka general meeting te ngila sngo bangin pensangi ano shwa ya kani ka general meeting bat ngin sa pentipat dakumway ondang ngila yo ban penbit penbiang bat ngingai skem ro bangila ban khot kham klohi hauni hu banai banwan banai bahnyo te tangkine hi ki ba nakaliang jungi ngi kwa ban ai bat syo ngi khimi lenti ba kumba ka sarkar kala priang yaki mat jingdawa jongi bani khimi lenti ro ba hauni banai banwan ngin sayo ano ro ban priang ya ka area jongi bat kumju ro ba nado une ubnai banwan nginget skem ro ba katulop jongi ngin sayo biangpor manla ubnai haswa ka shpautari te kani kadai ka ba nakaliang jungi ngi khmilenti bat nginget skem ro ba ka sarkar ka priang ya kijing khmilenti jongi te tangkine kinten khublai sibon khublai shahajar mo